Khublei phi baroh, te kane ka por nga don hangne ha Lyngkha Sying, peit mynta nga dang shu dep ai khyndew. Nga dang dep tang khyndiat, wei ar lai saw, saw tam nga dang dep te. U basah ruh u dang bun. Lashai lashisngi te nga la dep hi. Peit une u la khuid. Namar nga la dep pynkhuid. Te shatei pat ki khymbat ki dang don, namar ba khlem pat dep ban pynkhuid mo. Te phi i kumno paralok ïa une u sying u jong ngi. U sying ruh um da bha than, u shu pdeng, u shu pdeng bad u kham sniew khyndiat mo. Peit. Ngan pyni phi ynda nga la dep ban ai khyndew lut baroh ïa une u sying. Hangne te u la stem lut peit. Wei ar lai, lai nur u stem lut. Shatu u kham biang. Shatei ruh u kham biang. Te tang mynne paralok, khublei shibun.